Ka jingjia ba itriem mynhynnin ka 17 tarik u Kyllalyngkot 2025, ha kaba san ngut ki briew kiba la kieng atiar bha ïalade ki la hiar thma hapoh Paras Hospital kaba don hapoh Patna, Bihar, bad ki la siat ïap noh ïa u Chandan Mishra, uba dei u nongleh kam sniew bad u nongpynïap briew ba pawnam bha, bad uba don hapoh Paras Hospital hapoh ICU na bynta ka jingsumar. Kane ka jingshah thombor ba shyrkhei katkum ka jingpeit na ki CCTV la ong ba ka la jia ha ka por kumba 7:30 AM mynstep ha ka kamra kaba 209 ha ka mala kaba ar. Ki nongthombor baroh san ngut ki rung khlem da i don jingtieng ei ei hapoh hospital. Ki la sei ruh ïa ki pistol bad ki la leit siat ïa u Mishra, ha kaba la ong ki la siat bun sien ïa u. Bad mar syn dep siat ki la phet noh bak. La ïohi ruh ha kaba saw ngut ki la shu mareh. Hynrei katba uwei pat u la shu ïaid suki jai kum bym don jingtip ei ei. U Mishra u dei u nongleh kam sniew ba shyrkhei. U don 20 tylli ki mukotduma ba la register pyrshah ïa u, kynthup ïa ki kam pynïap briew bad ki kam lute ba thmu na ki bank bad ki dukan dih ksiar.